Ta hagani ko por nga aingu biang yo blay ba ngan sedang biang yo gini jing hikai ke bang dang sateng ngala kenen na ga voice ke ba sanspa saupo but ngala peteng ga voice ke ba sanspa saupuwe ia ke jing keren ke bang ai kerteng ke Jingmatlah ke ba Kynja Mynsiem but menta ke sengiru ngan peteng gini ke part 3 but ngan penkut no gini menta tingin siya sedang da kawipat gini ke tayo ke banwan ngakwangan peteng biang gini ke jing hikai ke bang ai kerteng ke Jingmatlah ba Kynja Mynsiem da ke bang daga jing temu bangan peni ia ki brio ia ki besngap ia ki besashkor ia ke jing shisha jong kane ke jinglong bagadei ke bangi hap ban sngaut hu ha bangi shakri ho play namar ngayo I naga bible bat ngayo iru naga jing im ke jing shimet si ngan chi thu ipi kendiat Hagapor bangampat syam ia ke jing pen im ke beshisha Hagapor bangampat mat shisha ia ke jing kapat sige himaga jong play ngalong kristan nga yaat kumtu nga snutho shisha shai kedar baka jingyo I jonga hagitu gipor kalong daga tu ke rukom but ngayo I daga wei ke rukom ia ke rukom shakri play ngam dadan interest ngayo I bakalong tangka aka ke bangi sulong hiar patek but ngam da I bakan dalong ka ba pinkemen yang ala ni kaban wanra bakan da day kepada ton kama dukata but ngaklem na pelai jingmut ia ke jing day but kani ke jing shakri play wat la nga ya be kat tuan ni henry hadian banga syam yo jiskris habang amat shisha halaga jong ke jingam ngasyam bahabang pliat ega bible ngayo I da ka weipat kadur kadang da ka weipat ke jing shai ke bakham kerpang nda habang perkhat aga jing de bat ke jinglong brio la jong ru ngayo I ala di ngalong da kumwai karukom long jonga kalong da kumwai karukom sngot khu jonga ke kala da kumwai bat kum jo ru ka kata karukom yo I aga ni ke jing em aga ni ke perthai ru kalong da kumwai but khamtam kadai ka bangayo I da kumwai yo jiskris ngayo I hagarukom ke bakham shai but dai na kata daw nga kwa bangan peni fi menagi sngi ba what shong hagaju ka label jong ke jing yo I jong fi namala pi shong sa hagaju ka kerdan ka haid jong ke jing lamen se mo ka tu ka kerdan jong ke jing jurong pinu I tangkat kum ka tu ka view dai na kata daw kan penlong fi ba pinum laban sngot kholut iki ke bakan jaman sem ai bagani ke jing hikai jonga mentagi sngi firu kan irap keren ni kene bon sen namar ngakwa bangan yo I bakari ke jingi ki brio jingi ki besngap ye gani ke jing keren jonga kumakatu kan hajar ngot bakinum poi aga jaka jonga Jingmatlah bakin jaman sem ngakwa bakin ye shailang bakin yo I kata ke jing pentamai aga rukom yo I daga bagi syam shisha yo jiskris haga donot chongki fi ka wai ka point ka banga kwa ngan keren haga ni ka puala singa dan alai teligimat tinga kwa bangan wan ra I ka ni ka wai ka baya sriem bat ka tu ka banga keren haga voice message ka balade hari ka ni ka day ka banga kwa ngan wan ra na ka ni ka tin ka jong play kata ka day na kikam jeng ki apostle na ka lanang ka bakat sao ngan puli na duod khat ka bapra sngap ngan puli ka ongkom ni halis trial adon we brio uba shushong uba klembor haki kejat uba ko na du ka po ka me jong ubam jula ya uni ula yo sngo yo pol bo kren uba haba ula kmi shanye ba ula yo I bo dan ka jinget ye ka ban yo khia ula ong le ka tin bejam tu yang bait da lagi kejat ti ula ren siet ba ula ya te ba ki pal ba kila yo I na kwa pin bat e ka tin ba ong ka bible
Ti haba kita gipat ba kila yo i. Ia ka bau Paul ulale kila penjam lagi ketien kita ong lagi ketien Likonia ki blay kila wan hiarangi haga dol brio. Ti kila khat yo Barnabas Jupiter yo Paul Mercury namar bau long long keren bakhamrang ba. But uling do u Jupiter u baga yeng mani jo u dana khmat kata kasnong abo lawala mi gi masida ba di pan sngat sentio haki kada ulamut pan kenya lembat kita gi pat ba andre ya bagi tagi apostol u Barnabas baru Paul kila yo sngaw ya kata kila ya kat lagi jankop kila ya rin state kan sana pedang to pat bagi da pertagi da angru korang ba balai pilih igini ki iru ngiru ngilong tangki brio ki bukumpi hibat ngi to kana ba pi ba pin paino nagini gi jingmani thala show blay ba im ubala thaw yu ga benang ba ga khndo ba ga duriyaw ba ki bro ba dan haki haki ta ki pateng ben rio ki bala let no ula sha ki baro ye ki jaj ben rio baro ba jaj agi lenti jaj ben rio baro baniya ye ki lenti lagi jonghi lakum taru shimla ino ila di klem saki baudale ya ga babha baula ai pi na benang yu slap ba ki ayom ba sesa uda pendap ye ki do not jong pi daga jingbam ba daga jingkemen tidak kini ki jingong daga ba e gele pen pep no ikita ki pat ba na kaban kenya yaki nasingan pen i pi ga ne ba penyo i ga jingmatlah kabadon hagi brio wat adu hagi ni gisngi ki chingi ngala puli fi ba adin bo Paul baru Barnabas kilet hagi ni gisnong ki pen kia le e ka kamba yung no brio budko nadu ka kpo jong ka kame bagi pat ba baro akida yo i kada do lungdo anaka to ka yeng mani blay tao uyo i ka ni ka kamba usai gi senti usai gi jinkinya umat ban ai gi jinkinya ki gi da ai ka teng yo Barnabas Jupiter yo Paul Mercury balai kadau ga dai baki yo i ba ki da ongru ki blay ulawan hera ka dur brio Berkimut ia ban kenya ban penlong belai ia kini gi jong Barnabas baru Paul. Namar kini ke kamba. Paul baru Barnabas ki kat dia lagi jong gijan. Namar kitip bagani ke dai ban pensosi ya belai bat ke dai ke bom dairu. Bagi pensangnya iki de kitien ki bobon. Bat ngakwak ngan peni fi ke dai jingmatlah ke badan lagi brio. Tapi puli ke dai jingja agak dekat ke bobot kita ke dekat ke bakat kendai ke angkum ni. Hendrai la yang tak ki jiuna Antioch bana Iconium ki bahaba ki la ikro itu ki pat ba ki le lentem mau yo Paul le ring no yu shabar ta snang bagi ta tharai ba ula laya. Kita ke ke bang kuat ngan pen i fi ke ni ke por. Ba ka jingmatlah ka bakan jaman sim ke dai. Ba wat ia kata ka bakila yo i shai. Ru kimla ban yo i bahaya ka. Kata ka di ka bang kuat bang anda keren na gini ke por ban ngan yai keren ni gini. Ka penlingo abang puli gini ke lenong. But kita yo ite bau no brio berko na du ka po jo ka meu baju krong. Ba ka ketien ke jong upol habau ong jam uang yang jat dalagi kejat. U yang jat u ya urun sit. Pi dapi puli gini ka ketien ke jong play kai thu sai ba ki pat ba kita yo i no laban ong no la sange lut ke yo ka hat ke trei ke tabaro banwan pet ye gani jinja ba kita yo i nama ni ke bible ko upol habau keren kemut nda haba ki keren ni apostol ki alap bet yo Jesus Christ ki keren bet yo jing yap yo jing mi pat jo Jesus Christ ki keren bet yo bor go jo blay but kita yo iru ba kata ka ba ki keren ka de ga badai ki yo isnan bat ka dak ka ba paushin na ba uniu berko nadu ka po ka me uyang urun siet udah yat nan re pimla ban mudur
Batang na marbawan kini gijiu na Antioch bana Iconium. Kiba penpiet biang yaki. Kila daya ring yo Paul bat yo Barnabas bat kidaya lentem mau yaki. Mudur te kiyo iib ya gani ke kamba kidang la patang sipang ban lentem mau. Fitip ka ega jingmatlah ka mga kuangan penihang niya. Ka jingmatlah ka mga yo i hagini gipait baang ni kaday. Ka jingmatlah ka bawan da ka jingpenmatlah jong kiway pat kibreo. Bat iya gani ka mga keren. Perkhat iya gani ka mga keren. Kini gipait ba kidayo i. Kidamut sendan ni kapan aingo siya giblay tao jong ki. Yo Paul bat yo Barnabas. Kamut kila dayo i. Henry, piit ndawan kini gijiu na Antioch bana Iconium. Kiwan ban penpiet, ban keren, ban pensyoy, ban penki, ban ikai bakla, ban batai ki, sipang ki iki be David gijiu. Kata ka pi kata ka jing penbiet ka penmatla ya ka jing sngau tho jong ini gibrio. Bagi klet no igi kamba bagi yo i ki klet no igi jing ya ka bor so play ka badon how Paul but ki klet no but ki ya kala kata ka ketien ka bagi syapen biet ya gibrio. Aduh kata ban shim yo Paul ban ring merau yo ban ring yo usha rut nong bat ban len temau yo. Fila pin mut dore kata ka jinglong. Na kata ka daw ha gani gisni nga kuangan ong fi nga keren bet daga besay. Nga yo iya gani ha gibrio. Kibalap yo i ki kamba kibalamat wat ya laga jong ka jing im ki bayo i yang sem la jong ro. Ya ka jingkala ki khon ki kitila ne ha ki para ki men me ki pa kibala yo i te ba ki tu ki bru ki de ki bedko mong e de ko aga met re ki bedko aga jinglong jing im ki ba khlem ya bet ki ba bakla ki ba barok ba yu masem ki shnong ta ga tip ba tu ki bru ki de ki ba klumar ki bom bet Andre hadien jong ka jing pai sho blay ki yo sngo ki tin ki jong blay ki mat ye ka jing kala ka ba shisha ki bet ka jing im ki yang ki ya Andre, wat la kataru ngayo i badang dan hi. Ki briu ki badaka dao jong ka jing bisni. Naga dao jong ka jing perkat e ka niam. Baki tiang bayo ka niam jong ki ka hiar ne bayo ka kata e ka niam. Kidang la banet penbet i gitu ki briu ki balayo i baka jing im jong gitu ki briu ki badan naga yin jong ki kala kalaro. Kimla imat e kata. Nama badan manu bapenki bapensyat genting bapen bakla dagi kitien kro jongki kata ketrika madu mentanga i usai talu penan kam dagi brio ban penmatla ia ki wepat ki brio bakinum la ban yo i ia kata ka badai aga jing im jongki fika ni ka dega ngalap klen ki jaka bangalet kabangas ngau pelaru igane nang pude gini nang ka bakhat samde tang ni jan barok we ka bible pinyo i bagi brio hi kim la ban yo i ga e ga bo ble kidang nget hi ga ktien brio ngala yo i ga ne ha ga jingal tinga no mit ho ipiang ne ngala yo i ba ukpa ka keme lagi jongi khon kilayo i shai te bagi khon jongki kila da kala na ga jinglong jing embaro kila da mat ye ga jing pen embat kila da im ga jing em ka ba wat yo play ka ba don brom Henry naga daw bagi sngap ye ki weipat tang naga daw jong ga niam tang naga daw jong ga jing sngau bishni ki sngap ki kitien jong ki weipat ki penjenjar ki khon pan keren persya ki khon keren persya ki brio ki beshakre blai lent hemmao ong bet no da kitien wat ki brio ki beshisha ki jong blai manu
manu ban ai jubab akhmat jong play kata ngakwa ganong ifia gani gapor pej baha kat bapidang sngap inga baka ai ka bang kren na gaktin ga jong play kadai shishane pej baha baka ai ka bang hikai nang ni na bible kadon ne em na gaktin ga jong play bayo sudan manore mano baong dakumo ipat bat pinget ya kata ke basuong manore mano klem da pensyong niya la kadai ne em fi inga bu igani ga point ba what habaki briu kilayo ishai Herikimla banyo ibha namar kawai ke daw dan manora mano bapen baklai ke jing yo i jongki wal ju sha ban pen baklai ke jing yo i jong fi daki weipat ban pen kelumar ke jing yo i nganget ke ni ke jing hikai ke ni rap i pinga sotanan i tu ke tien ba u jisu u ong mo wala adep kena ni ke ni ndre tongan supuli kendiat ke ni u jisu u ong i ke ni ke haga gospel ke jong yo anis kal na ko bekendai uong hagar khat ke balai pukandai uji su uong ula ong te ye ga jing bishar ken ngalawan hagar ne perthei bakita ki bam yo i ken yo i bat bakita ki ba yo i kin long no ki ba matla kalong kumta kalong thik bakita ki bam ji yo i ki yo i bat kita ki ba yo i ki kelalong ki ba matla nga i ken kalong thik kumne hagini isni ngakwa ipigi basngap yanga gani kapar tangin duai bau play unyalamingi bangin yo ishai tin ge jom play kumbagalang bangin snot ho yo jisu kumbo de jisu chris bangin nget ye tin ge jom play daga do no tungi para bangin shapen matla hangno ru hagji ngai dan tiga jingi dan ki shapen matla hagi ni gisngi hagi bobon ba gi brio bat ki balen ni jing shisha Bible kalakran shai gani na gaktian ga jong play ngan puli gani na ga Bible kata ga dei na ga shiti ka jong wap su Paul ga bu tho shau Timothy wong ha ga shiti ga ba ar Timothy kalanong ga balai wong kumne rkhat ga besan ki badan ga dur jong ka jinglang riu play Henry ga balen ni ga bor jong kana kiniru to paino naman na ki jongki ni long kita ki bapasian shiki yeng bagi be alam rawi ki kintai babi bala penkit kia de ki pop bala alam no de ki babun jait ki jing kuasa hagini ki sidan shibon ba ki basmat ban pasian shiki yeng manet ban pen baklai ki brio ki betlat ki babi ki bamtip ban pen phai no ikina ki jing shisha shiki eki pamdai ki badon ga dur jong jing riur blain re ki balen ne ko bor jong ka Paul thoi Timothy wong phai no ne kini hagi kin tien kial no pi what ia ka bakila yo i ki klemla setiaban yo i kata ka de ki jingmatlah ke bakin jamin sem ke bang keren ka baar ka bang kwangan pen i fi ke ni ko por ka de na ni ka lenong ka ba pra ka jong umarkas na dur khat ka baar pu ar ter kani ngala jukuran min shwat en rei nama bang keren ni ke jingmatlah bakin jamin sem ga kwa ban wan rab yang ke ni khnang ba kan long ke jing min to i fi papin numia ru wat ha ke ni ka kerdan jong ke jing ya len ti ke jong fi ka ta deng ni puli now marcus kul nang ba fra ga khat ba ar ka ong ki wan ru shabet saida ti ki wala ma u yo ba matla mat gi ker pa di uban ktayo te bula bat yo ta ba matla na ke kti ula yalam no yu shabar ta kishnong ba na bula bia agi kmat jo ula bu iki kti u ula kli u me yo i habola khmet ula ong ngayo i ki brio kum ki ding ki ya hading ka ula bu pat ila ki kti ki kmat jo ba ula pen khmet i u te la pen ba pat i u bat ula yo i shna iki ibara ba ula pha i u shla yeng do ong wat rung setia shagatu kishnong hi ga ni ga de ga jingle ka ba kham kar pang ga Bible
Kabau Jisu udah le ika daka lenti kaba. Ngasngo ko manong kadai ka lenti kaba. Kam labano. Kabalu ka ong kiwan sa Bethsaida. Kiwalam yung niyo bamatla. Kamu niyo beriw niyo bamatla betlip. Baradir magkikirpat yung uba un penkia niyo bamatla. Ujisu priang ikata tang baubat yung una gakti. Utan yung usabar yung kasinong Bethsaida. Nautan siya yung kasinong Bethsaida. Ule kumno ubo ikikti ikikmat yung ubia. Baga Bible kong ukuli mayo EAA. Ka jingkran jong ha gani ka por kadai. Ka ika daw bo Jisu tan shabar jong kasinong Bethsaida. Ka Bethsaida kadai kasinong. Aga jing sisya ka papanmi ikibriw jong play. Kibabo na kisanran jong Jisu kadai na gani kasinong Bethsaida. Henry kibriw kibadan ha Bethsaida ki klemtre apniang ika gospel ka basisya. Baru Jisu ndaw po ya Bethsaida. Uklemtre banle ika kamba ang niya Bethsaida. Ban penpet ika kmat jong niya bamatla. Utan shabar jong ka Bethsaida. Fika pa penpau baga Bethsaida ka yang ka jaka jong ka jingbam ngay. Ka jaka ka ba waknia ka ba lapmit stang ka pet ika jingduna ika jingbakla. Ka jong kisanran lani ka jong Jesus Christ. Fi ujisu udah lek nang ika ni. Utan shabar jong ka Bethsaida. Bat usadua yu ni ubriyo. Pi ila da pi penpet ika kamat jong bamatla. Hakasnang ka bamatla. Dan jimentoy. Un matla biang. Ngamtip lapila ne man sngot hui kata kaktian. Lada upen pet yegi kamat jong bamatla. Hakasnang jong gibriyo ki badan ke jingmatla bakan Mynsiem. Pinlap bagatu ke jingmatla. Kan penlong yung niubriyo. Bandau yo i. Katu ke jingmatla bakan Mynsiem kan pen bakalayo niubriyo ba matla sisya gado. But kadang bahayo ni bu matla ba unum yo i tu jing matla ba kan Mynsiem. Bani ka ba pet iki kmat ba poi biang si jing matla ba kan Mynsiem. Nakata daw Jisu shim yo ni ba matla aga do. Bantan no na ka Bethsaida ka ba matla aga ba kan Mynsiem. Shabar sunan. Tapi pet bahayo ni jing jaga dai ka ba aga jing sisa. Na magidon ki brio ki ba matla ki ba pli aga jing long jing ma ba kran ni jing matla shaga haga ni por jing ngam da kran ka ta jing matla haga do an redan ki ba matla si shaga ba pli ki matla na mar ka pop na mar ka jing sarong na mar ka jing long berim jong ki dan ki jing matla kim so tho wala ki kmat do jong ki in regi dan ki jing matla wat lada ki kla ba mat aga to ga jo jaka kabadan ki jing matla ka ba kan jamin sempin la begitu ki beri ki matla biang. Takadaw nga sa ongi pipa kadan kami ngi ban sei ki beri ngi jaka ki ba ka jing shakri play kamlang. Ban sei ki beri ngi jaka ka ba kidan ki beri ki ba kadan ka jing matla ka ba kan jamin sem. Kinumyo eru wala de ki yo makanai ki jing ka kamba kan kelalong kum joy. Baru Jisu boleh kene ukhat sabar jong kesnong Bethsaida la ni utanda kiti. Nga kwa nga nong ipi unum le kamba kene kesnong nama utip. Lada le kamdan jimin to ni ubre un poi biang sejo. Perkhat bahai kata. Bon ba ki brio ki bala yo jing penem ki ni singi kene ki ri ki jingi bon ba ki bala syam yo Jisu bon ba andre ki poi biang sejo. Balai ki poi biang sejo, balai ki ngop biang ke kiat ko, balai ki lek biang sejo ke jing long jing im go berim. Wat adin bagi le syam ke jing, bagi syong sa Bethsaida.
Lada visong sa Bethsaida pin poi biang kumjo utrai igane ban shule ule igane ban don ka jing hikai ka bakrao ang ne. Lada ngadai ban pen pet igi kmat jone bomatla ngadai ban sayu una gane gishnong ka badon ka jingmatla ka bakham sniu ka taga de jingmatla bagan Mynsiem. Say shabar gane gishnong. Nala poi shabar gane gishnong ususdang ban dua yu bukti bia nang ta ndaw la bukti ukliu o meyo ai. Fi ndaw u tau brio ba la kmet ula ang ngayo i brio mgiding bagiat. Nga kwa nga nong fi ka ni ka ba ar ka jingkren jonga. Fi utani u shabar jonga Bethsaida uduai. Banda u ang meyo u ang ngayo i giding mo i brio mgiding bagiat. Kapamut bau ni brio u yo i berngot berngat. Haga jing yo i jo. Pi wat yo jisuru nganut panong uyo i berngot berngat ni brio. Pi ngakwa baya ka tangan keren kendiat lagi di kepor. Ulami sabar jong kesnong Bethsaida. Kejaka ka bom ngai. Ulayo i ke jing tuwai nau jisu. Kala don ke jing yo i kendiat. Tang mandau jisu kulima yo i wonga yo i ki dieng ki brio kum ki dieng bagiat. Kapamut bau ni brio ulayo i ulai kendu jisu ulami na Bethsaida. Tangba ka Jingmatlah kadang don hi. Layo ihi tuan ni. Fi kai ka bapen berie yo no brio. Ba unum la ban kat u Jisu duai. Uyo i berngat. Masyad ong barabor ki brio. Kadang ke jingma ka bakrao. Lada piyo iyo try malumala. Dapi snot ho iya gaktian ublay malumala. Dapi perkhat iya gane bakan Mynsiem bapi snot ho tang malumala. Kapamut pisyo i berngot berngat. Kene kapa mak kata. Ngalayo i gebrio ki ba keren ni gaktian ke jong play. Ki bayo i berngot berngat iya ke jing syai bakan Mynsiem. Ngalayo i gebrio ki basyo i berngot berngat yo Jisu bagi sedang man batai si gebrio. Ngaduai bau play unikai fina kane. Babinum po ya jaka ka bakadon ka basop ka kmat jangpi. Ka bawat la da fila shem utrai. Fila yo ka jingkta ka jong play. Hari kadang don ka bawit lagi kmat bagan Mynsiem jangpi. Ka way na ki bawit palat iki kmat mangiyo i berngat utrai ka de ka jinglong niam. Ka buram brio. Ka spa pertai. Ki jingkwa brai baharukom. Ki penlong ingi bawat ladang ila syam utrai. Ngidang yo i berngot berngat. Aduai minta kesengi bagani ka bangakren. Kanum long tang ke jingkren rekan kelalong kaban pli biang yaki kemat jongpi. Fio i kene ke jing yo i berngot berngat kadai ka ba ma. Bangi sengot ho tangkat tu kat ni. Bat ngikren pat shibon. Ngisngot ho tang malumala bangi persyang pada ka baniat palat ia kata kecing yo i jungi. Bat ngilaban poi biang segajaka ka babakla. Ngayo i hang ni bau ni beriu dan balu Jisu. Uong ngayo i ia ki beriu kum ki diang bakiat. Ka klempen kemen yo Jesus Christ. Bau ni beriu ulas dang yo i malumala.
kan mau ujisu kwa yepi bapin siyo I malumala ya gani gajing shakal play kat kum ke ketien ke jong play hi u play kwa ban play gi kamat jingi ki bakin jaman sem bangin yo ishai bangin poi shiga jaka ga bangin sha shukor gi borjing dum namala da fishiyo I berngot kandan ka ka bapin shukum antat aga jingem pin shukum tarai bagadai nga kwanga nong ifi ubriu ubala dayo ishai unum sha shukor ubriu ubala dayo ishina unum sha pen bakla aga jingem jao kabama ka dai gibriu ki bakishiyo I malumala bat nga da kerpat ifi aga ne gapor bapin sngot ho igane bakani ka ba ujisu ule yo ne ubriu ka dai ka badan ka jingmat ka ba kraw kata balai namar ngayo I bau jisu uyang ba unu beriu klempet. Udah kwa banda proof bau nu beriu udai pan poi syakakerdan jong ki beriu ki bayo I shenna lani ki bayo I syai kedar. Fia ke jing dai pat kene ke jing syakir blai ngakwa I kata bangan ngan keren mentagasngi. Haga jing dai pat ke jing syakri yo blai. Ngim dai tang bangi syumi na bedside mdei tang bangin supoi syabar jangga bedside bat bangin ikendu jisu bat bangin yo I berngat bat bangin yat kum tu ublay kwa yang I kum ta ngakwa I fi bapinum syakri ublay ban syuang ngalak lama mut ngalak syamil tra ngalak IT ketang sengi ngalak pediang yo jisu wali takut tangang ta ngakwa bapinda yat kejaka ga bapinda syamil trai bat bapinda yo ege jingta ka bashisha na play bakadai bandan ka jing sngot ho ka bajanai yo play fi nginum poi tangha ka stage la ne tangha ka kerdan jong ka jing yo I berngot play kwa yang ban pen poi shaga jaka ka bangin da dap renyang hau Chris Jisu bakata ka jinglong Mynsiem jenging da poi shaga jinglong rang ba ka Bible ka ong nda habau Jisu uyo ngau ye kan ke jing ong jong no brio ngayo I ki brio gum ki dieng ba ki yait ka klempen sngot nat yo trai fitip ka Bible ka ong kum lo ula pu pat yala ki kiti haki kamacho baru lapen kemet yo te lapen bhapat yo baru la yo ishna ya ki eki baro kwa pinio ikata ga jing hikai bau Jisu ukta biang yo ne brio sa shisen pat namar ke jingta ka benengkong kadai ka batang berngot berngat ada ke jingta ka baar kadai ka bauda yo ishai kedar ngadwai bagane ke jingkran janga kan penlong epi mendagasngi bapinum poi hak kerdan ka benengkong jong ne bamatla baula mi na bedside ulah kongo yo try yo ige jingpen pe ige kamat hari yo I berngot nail sya ila dia baka jinglong kristan jampi kan poi tang kata bapi susngot ho malu malaya ketien ga jong play bapi susngot ho malu malaya play ka kadai ka malu malaya kadai ka bas ngosi haga jing shakri play ngakwa bapi num poi tang haga ta ka kerdan ka ba ar ka ba ngakwa pin poi kadai bapi nio ya ga jing ta ka bas sisien no play ngatip dan manu kat banganang keren haga ni kapor kibadan kami ke jingta ke basasisian pat nautrai uklem bia asyu haga baar hare usubukti balai namar ulayo I berngat ngakwa nong ifi haga ni kapor pidan ka mantip bau trai ukwa ia ke bapinyo biang ke jingta ke baar ngakwa ia kata bakandak trai ke jingim jofi bapinyo I biang I gejingta ka baar lani pinyo mat biang I gejingta ka baar no try nama gejingta ka baar ka de gejingta ka balong complete ka bawan ra ifish ka gejinyo I shai kadar but nda hadien ba uniu brio ulayo I gejingta ka baar u Jisu upen kemiet iki kamat jong u but ka Bible ka ong ulayo I shinna yaki eki sengap ngan pude visa ke dekat ke ba arpo henry ka ong ini kitien
ula pa ya u shalayeng udaong wat rung setia syakatu Krishna. Waliklet kawai ke Jisu le kadan ke jingmat. Ndau new priu ulayo I syai kedario Jesus Christ. Ulayo I ya ke pertai ko makalong. Ka jingkemen kalawan hau new priu ulalong excited ba un makadan kecing ngau kemen ke bam tip show. Henry u Jisu uang yu new priu. Let shalayang. Fi ka jing syai ke bafiya. Ka jing yo I syai ke bafiya. Wat let kerki ban let pen I yaki waipan. Ngakwa pin ken mau. Ban let ningkong ke feel ke jengi ke beningkong adin bala pen pet yaki kemat bagan jaman sim ke day. Kalong yung lang sem jengi. Uang kilet shalayang. Ula payo u shalayang. Fi idan ki brio ki besyakri yu blay ki beklem tre ban pen tre kami gane. Ki beklem lang ka jing syai halayang. Ki let keleng ki bu pat I gajing yang ngam kwa fin le kumta ha gajing dai ba gajing syakr blai u Jisu u pa yo ne u bala yo ishai ong hele chala yang bat ndau let umut baniat biang na bet side u Jisu bat u na gakti wang da lele ru membet an rung pat syakatu kusnong bet side kata kadeka kajing hikai ka banga kwa ngan hikai kendiat namar ngadon sang kendiat ka por fi banya da ye ke jingmatlah namar ka syait wat adin bangilayo isai dan gibrio gibopoy biang siya ke jing matla biang hangga bagan jaman sim namar bakilet pai biang syabet side ajang ke jing bamngai nga kwa nga nong ifi ladau play ula play gi kamat jang fi wali rung shu syabet side wali yat shu bagatu ke jing long berim wali tur biang sejuk segiju ki brio gi bamatla aga bakan jaman sim pin bakla dan diberi bang mangan long jing syai ngana pin pat day ke por pidang siyo isai pidang dan kaman kiar naga bedside nama wat yo jisuru kam tre kanam tre ifiru fidan gi jaka gi boble syai ngi bangin lai mau yo I bangim lalai nama katugus nong ga day ga badana ga jaka ga bele persya ujisu da karen kor ga ngi snong on kordit ipa bedside malalale iki kamba ha krisna aga sodam kan jen lakla ka bomot islam ka bomot ini krisna bet saida ga de jaka ga bo bleu la le shibon ki kamba henry ki klemyo I ga ta kamba kan ga jingmatlah bagan jaman sim dan ki brio ki balakla ka bomot ki badang associate le de le ki dang ya lech pan mar ki brio ki badang ga tu ga jinglong tipin kelalong kom job yang hi kam dan jing bento ero yang ngakwang anong fi ujisu udah maham jur yo no bre wang wale le biang chutu snong snong bet saida ga de jaka ga bo blay sngotanan wat lah ga banungkong blay sngotanan namar Hussein ang ni Petras Yohanes kini gi brio gi bakraw gi mi nang ni snong pimla ban mut dur bawat katu ka bo sai gi sanajar ladangam bakla kat kum nang ni ga Bible kaya thu shai ba ujisu habau sai ni gi sanajar da ki santali gi puber artali gi do kharo kadai na hagashnong bet saida la na pin pule namar kadai gashnong ka ba uji sule ki kamba tinga kwa akani ga por ba pin shai ga ni ga jing kai ba pin ya da ya la de na ka ta ga jing yo I ba pinum poi biang shika jing matla ka ba kan jaman sem tangin ni tuai ko pa nga ai ngu ye me bangala ban wan ra ya ga ni ga jing kai ngai ngu ye me try bangala ya ka bangan ai ye gani ga jingkran bat nga kwa try ba men penlong ye gani ga prio bakin la ken try ya ka ban ya kat kum ga ktien ga jame
Maginum tre ken try ban poi biang siga Jingmatlah bakin Mynsiem. Ban ngada ngej play lembaga ni ke jing kai kan ya rap iki. Bakin la ken try ya ka ban yang scam. Kat kum ke jing yo i ka bashai ke chongki. Trying i islet shame ka buram. Ha ka kerteng ka chong chi sung itwai. Amen bat. Amen. Ublayun kerkhu ipi. Ko bless you bon.